Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ki jingya tungko kali ha nong ba Shillong bat ru ha kisurok ba lani ki lenti ha keleng kejela kilong ki bakha don ki beja tang mulumala bat don ru ki bakhamjur ki bala shim wat ya ki mensim beri ru lem bat ki jingjulor ki bom la shu panyo la ka dei na ka jing baklaw nongnya ling ba ka jing bom pikir bha komju ka jing bom la biang hi salon sar bat ka bakta jurpan ya kitu ki bangat ha ka apon teng shirta ka jing em ki pulet ka jela ling ba snat badai pej ya ka jing penya kali ki syam bakum kini ki jing tungko kali ki dei na ka jing tuna ka bor yo i ka dei kini ka bala pelong ki ka Shillong traffic police ban pelong sendon da ka jing ajing sumar na ka benta ki khmat lani ka free eye screening cam na ka benta ki nongnya kali kamai taksi ka bala sedang na do ka arp sau terik bana jeliu bat ka bedang ya cha bat ka ban kot pan ha ka arp khandai terik bana jeliu ar chat khat khandai ban pentikina ba ki tu ki nongnya kali kamai taksi kin long ki pabiang ha ki khmat jongki la mencupan kan mau hang ni bakat kum ka jinglum jingkhen jongki pulet badai pej ya ka jing penya kali ki don baro adu prapnyo teli ki jing tungkho kali ha surong nadu panai kala lengkot hadu panai leber arjar khat khandai ha ka ba ki don hadu khat prangut ki bladu la ka jing em nakini house name arjar khat prapat ki don baro lai spa ar pratli ki jing tungkho kali ha ka ba hadu san phulai ngot ki ladu la ka mensiem bat lai spa nyop khandai ki la mensa ya kani ke jing ajing sumar nang mta khmat katanan ki pulet badai pej ya ka jing penya kali kala don ka jing ate bat ka Bansara Eye Care Center ha ka ba ka phang pedeng kalong drive safe and make passengers safe bat la pelong ya ka jing ajing sumar nang mta khmat ha barok we ka sorba Shillong ling ba ke nyotli kitna traffic branch kata hamadan yang kali ba mar persha jong ka SRGT football ground pulo jingking field marjan bat ka skol Nepali nong thmai lama villa maulai PS hall nong mensong hall bat ha madan yorong heb nadu khandai bjem step adu sau bje no phaisngi kat baw new he pulet badai pej katnat penya kali ukar pat kerpon ya ki nongnya kali kamai taksi bakin shim kabui kini gajing aju sumar khmat ha ka juk por loong ba ka de gajing mentoy jong baro lang. We had tie up with the Bansara Eye Clinic for doing the free eye checkup to all our local taxi drivers who have been driving in and around city limits as well as in the rural areas. We had given a wide publicity in regard to this because the main important thing which I want to bring out along with this Bansara Eye Clinic is checking up the visibility of the drivers, because you can see the data in India also. Majority of the accident cases, it happened because of the poor visibility of the drivers, and that eyesight, I think no agency is there to check the eyesight of the drivers. So I think this is the first time in the Shillong where the eye testing of the local taxis are going on. Will be held, will be held in the coming week, right from Monday till Saturday in all different locations, in all the 7 traffic branches under Shillong. Like I said, the basic idea of this free eye camp is to check the eyesight of the drivers, so that, like I have mentioned in my quotation, like drive safe, make the passengers safe, because it is the drivers ultimately who are taking us home or who are taking us to a particular destination. If the drivers have a good eyesight, then we feel very safe. So through this, I request all the association of different taxi association to please avail this opportunity so that our passengers are safe and the driving becomes very safe. Basically, it's our first project. Let's see how the cooperation we get from the taxi drivers. Definitely, after this project, we will go to the tourist vehicle, those who are especially driving for long distance drivers. That will be in the later stage. Yes, say from the 100%, I can say it's 40 to 50% because of the eyesight. Why is eyesight? Because there are different types of problem of eyesight. Like
The person who can see very nicely during the daytime have the good visibility. There are person who have the poor visibility at night. That same person will have a poor visibility at night. Those are the diseases. It's a disease. But we tend to ignore such kind of disease, and nobody checks that.